hakaban kong ngasu yakaban aingu ya uble nakabanta ni kajim ka baul ay nga mangala ban long kumni ko bangalong ban ngaskuru ban ay kuble nakabanta kinang panyat yung ka Good News TV channel kibala ay banta lem nga yakaban yo yakaban samlem yakaktin ka jong ble hakum kani kapor kajihikai kibangawanra hakani kasngi kade syapang usim ahas kajihikai kibangawanra hakani kasngi kade syapang usim ahas unong sensyar ubalayalam bakala ya kahima juda sya kajing mani bleithau bat kikam baman kumukpa jongu ujotham u ahas ula kentaj ya uble bat ula pediang ya kirikom jong kisim Israel kibasniu bat ki para marjan ke jongki ula le hadu bandaknya wat yala ki jongki kon ha ki ble nongwe kebanta kebangan pensyong nong rim ya ka jingkren ke jonga ha kani kesngi kalong na ke kitab baar ki chronicle kalanong ke baar pofra ke dekot ke bakat kendai ki kentin ki ba ong kumne na ba utrai ula penpo ya ke juda na kebanta u ahas usim ki Israel na ba ulale pathar ya ke juda bat ulale pelajur ya utrai na keni ke dekot ke wanra ya ke pang pedeng ke jingkren ke jonga halor ke we ke nongrim bat kata kalong kible thau kila ban ai ya kata ke jingkular hanre uble basisha ba ai ya ke jingsuk kible thau kila ban ai ya ke jingkular hanre ublei basisha baai ya kajingsuk hatu pila juyat bakala haka jim ke jongpi haba pi jengai na ublei haba pi syam ya kejingye haba pi ya kendu kani kajingsisha syapang usim ahas kalalong kum kajing penken mau kabasyai kabahadu kanu kabengela banjak lenti habangi kentaj ya unang peniat ujongi ublei u ahas ukon jong jotham syam labot yaki dinjat kebahok jong ukpa ujongu bad ubalayalam ya ke juda sya kata ke jing mane bleithau bad ke jing sniu da ka ba syam ya ke jing lepop jong kisim Israel bad ki paramarjan ki jongu ki bala long kita ki nong mane bleithau bale pitharai ba ki briu bonsin ki phai shakajaka bomde ban phai lene shagita ki bleithau wat haba ki latip ba oble ba shisha ba ki don namar ba ki don ya ka mensim sngau sarong bat ka mensim ke jing artatin bat ka mensim ka sngau hanga bat ka wepat kade ka mensim ke ba sngau lut ke ba biang lut nadong shadong be sngau ba kila biang lut namar kata ka daw ga pelong pat yaki bakin phai sha kita ki ble thau ke jing mani ble thau ko jong ahas kala long ka ba jure hadu kata-kata bawat ulaknya yalah ke jong ki kon ha ki ble nongwe kane ke jingle ke jing persya jingle persya ba ke jisiu ke ba pura ke ba wanra ya ke jingma bat ke bajur ublei ubasya ya ke hima juda ban syahir thma hakiri ke ba paramarjan kum kari Edom Palestia bat kiwe kiri keba pelong hadu kajing syak ring merau
hakino kirikom kiba phi lamat ya ka jing ma kiba mi na ka jing phai din na oble hakino kirikom phi lamat ya ka jing ma kiba mi na ba ka jing phai din na oble ka jing ma ya ka jing long men sim ka jing phai din na oble kala ban yalam sya ka jing pen ya khlat ka ba kan jaman sim ka ba khanglat ya ka jing sulok ban ya jan bat oble ka kitab u Isaiah kalanong ka ba san phu khundai ka de khot ka ba ar ka ba ong kum ne ka pani ba ki pop jongi ki thau ya ka jing khang hapreng jongi bat oble ka ba pelong yo u bo nun sangap yangi kane ka jing le jangai ka laru banwan ra ya ka jing do no ya ka jing sok bat ka jing kemen ka ba shapo bat ka download ka ba ka ba pelong ya ka ban kham shushu ban lit pai sha oble ka shiti sheki hebru kala nong ka ba lai ka khot ba khat ar bat ka ba khat lai ka ong kumne to sumar ko parabangit yo ba kumno kan don hano napi ka donot ka basniu ka jingbom ngai khaban phai din no na oble ubaim handre tu ya kentu parlok halakasgi kalba dang khot menta kasgi ya ka ban ampen yano ru napi da ka jing syukur ka pop what happening ka jing pensam ka bau ahas ulamat ka jing se ka jong bule kadang don ula pentikna ya ka jing da ya ka jing bom don pop bat ula thmu ban pendu ya kita ki nong yalam ki ba bamsap ki bale yalam bakla ya ki paiba kene ka pani baka hok uble kadang yai don ringkat bat ka jing se ka jongu ka bala ailat ban pen thamai ka ji shisha langba ka ktien ka jong ble shapang wa ahas ka kentu yangi ban bishar benya ya ka jim ka jongi nak benta kino ki ble thau ne kita ki bapan skam lamler yangi kalong ka jing khot yangi ban wan phai byang shau ble ban wat ya ka jing map ba ya ka jing penyat ke jong ya ka jing pistam ke jong ble wat la ka long ka ba sosi handre ka long ka jing pen pau ya ka jing ke jong ka ba mot ban pen be yangi ban pen phai byang yangi shau kani ka jing shisha lang ba ka ktin ke jong ble ka bangal la ban pen sko ha ka ni kapor ka khot ya ka jim ka jonga ya ka jim ka jong pi ka ba ngim de ban wat ya ka jing singan ni ka jing mut ki ba shabar na oble udang map yangi lading ilong kumno ru lading ikloi ban wat ya oble udang map yangin rangi tip ban phai sha oble pikan mau ya ka to ka pharsi shapang khon sorong auria naka gospel u lokas kala nong ba khasan ka de khot ka ban khadwe hado ka balai pho ar ka ba ulapan ya ka bha ka jongu no kpa u jongu handre ukpa da ka jing sko e ya lau khon barul ailut ya ka bha ka jongu khon u jongu kat ka ba de ka jongu bat uta u khon onda ula yo ya la ka jong ka bha bat u mi na la ka shnong bat u le ban le sopha bat ki parlok ki jongu shakwe pat kari bat onda la lut kata spa ka ba udon ba shem le yo ba wat tang ban bam ru anda ba shem le yo shu ban bam ula persang ban liwat ya ke jakatri ban yo tang ya ka ban bam ru ban im bat ha ka ba khadu ula poi hadu ban bam ya ka jing bam sniang bat anda ula bam ya kata ukan mau ya lau jong kupa bat ula leit phai biang shalau kupa
anda ulapoi haying ukpa udap daga jingso kemen udap daga jingso yau kon balaja ol wan pai biang shalakaying upriang yu da ka mensim jong ga jingso red bada ka mensim ka bakmen upriang yala ujong kon kini kalong ku ka pasi yangi laringi kloy ban pai sho bule ukuloi ban map yangi laringi laptop hadu kano ru uble map yangi laringi tip ban wat ya uble pikan mau hakapor kebaki sanar pna ya jisu hadu ka minute ka second kebak hadu do udang ong ya gitu ki kentin kopa to map ya ke kebaki le kimtip jinda da de mangaban mapi hakum ka tau kapor habaki leben yangi laki lani ki sanar pna yangi Terangin ong baik tangkani kowe ke kentin. Larangan lab ya me hayo ne hat lani ha school na college ngan ktong me hadu ngan dalap ngan shop baik ya me mar mila le ya ke ba sniwe namata ka jim ko jonga. Kata ka deka mensim ka bangi don kum kibriu. Handre u jisu pat shem na don kum kata ka mensim hare udap da ka mensim ka jing skoret bar pendap da ka jing ka mensim ka wasokya baru ong kopa tomap yaki namar kata ngi don kam ban pai shoble barbor hakachim mujongi ngimde ban sobiang bangi lahi ban yele yaki eke namar kata unong ruwa chem sim KHB ke nambar ka lais pan divosau utho kumni uang kotra jisu tang hamihi ngashem jingsuk jingkmen sharum shane ngalawat laslem tang hame ngashem tang ujisu bala bat penhun ya ka mensim jonga jingim jikmen bakrau jisu me ai hanga duai nak bentak jistat bat kabor ban ito ban weng lut ya kita ki bletau da ba pen pai biang yang abade pi ya kata ka jing shania bat ban IT ban pen khamai shau ble pen scam ban wat man kaski hapo kajing penyai ke jong boleh ban bu yo boleh hake benta pedeng kajingim ke jong pi pinsei ke kamba ke bakrau uble unsale na benta ke jong pi ke jonga to boleh no ku uble ni rap uble na ta ka buram ke jong amen to ngin doai ngasungo ye me karat sejisin nak benta kani kapor ka bamilas ai hanga ya kani ka khobor ka bang nang la biang ya ka bani slok ya ka tin ka jome bat ngi scam able ka bamin yarap yangi ba minam sha ba ka ta ka discovery ka jungi ba kan don hangi pendo pendam ya ka discovery ka jungi to ai bo man sim ba khoj u jome able boni ya hachwa ka jim ko jong ilang we pai we bar kham tam e bengin ang la ban yai pendon kam ru ya kasap ka ba mi ai ha ka jim ko jong bar kum juru bengin la ban wat ya me ha ka jim ko jong man la kasngi wat ngi so tho bangi long ki nong pop ru haringi tip la ringi nang ban phai shime mi long uble ba jumap e bar mi long ru uble ba ju yarap yangi hai kino ki benta jong ka jim ka jangi pediang memi kendat yakini ki jingluai ki junga naba akarteng ka jong Jesus Christ ngadawai kini baro amen